O ka sang. Ka sang ka don tang ha shipor Shillong, nga ong ïa phi. Sha nongkyndong ym ju don sang. Nga kren da ka jingshlur ïa kane. Nga lap kiba bun ki jaka nongkyndong kiba don tang ar jait lai jait ki ïa shongkha beit para ma ki ïa rung ïa mih. Lada ka sang ka don tang ha sor Shillong, ha nongkyndong ruh ka bud kan ym don. Bad phi tip ne em ban shu kren jot than ïa ki paidbah lane ki nongkyndong. Kynmaw ba ka bud phin ym lah ban ïoh tang na sor Shillong, hynrei ka bun hi ka dei na nongkyndong. Ka kren jai kdar kata ka ain shi bynta ka ong ba ïa ka shim jait ka shim khong dei ban pynneh ban pynsah na ka kynthei. Hynrei kaba sngewsih para ri ba ïeit, ym ba nga beiñ ba nga kynthoh, haba ïeng sakhi ki daw ngi hap ban pynshai ïa u paidbah uba lui lui uba shah ïalam bakla. Mih ki nongsaiñ pyrthei jong ki nongïalam jaitbynriew na ki seng saiñ pyrthei ha kine ki sngi kiba mynta. Ki ong sa rat ïa ka ai jait ai khong, sa leh aïu ai na u shynrang ne na ka kynthei. Ki ong sa rat ïa ka kam riti dustur, ka dei ka kam shimet ki ong. Mih sa katu ka video kaba ka dang shu mih kine ki sngi. O ki ong ha Shillong, tang ha Shillong don sang, ha nongkyndong ym don sang. Hato ki nongkyndong ki dei kita ki ksew ki miaw? Hato ki nongkyndong ki dei ki mrad sumo ba phi wan ban kren poh haduh katto katto? Ma ngi lei ki nongkyndong ngi dang tip ka leit kai mei kha, pynpoi pu mei kha, ngi dang tip ka leit burom mei kha, ngi dang tip. Ma ngi lei ki nongkyndong ngi dang tip kata ka ai thaw kylliang, ngi dang tip kata ka ban hiar kylliang. Ïoh lehse ki nongsor kim tip. Hynrei para ri ba ïeit, kita ki dei tang ki nia pynbang election, ngan kren da ka jingshisha. Ka jaitbynriew ka jong ngi, lada ngi bakla, to tip ïa kane kawei. Lada khyllem ki dorbar kur, kin ïeng ki dorbar kha, hangta kan kiew ka sang ka ma ha ka jaitbynriew Khasi Khara.